Kinong yalam barim jong ka Ribhoy Youth Federation lane ka RBYF kila pentip bakin penlong kerpang ya kajingi kenduk lang ne ka get together jong baro kidkhot jong ka kum kadak ban sa kan mau ban itu ithau hapadeng jong baro kidkhot barim ka seng ya kajingi kenduk lang la penbej bakan long ha ka live away tarik ulber ar ar ha auditorium hall jong ka umsning town dorbar ka kidkhot barim jong ka Ribhoy Youth Federation kila don ka jimut ka wei da ka ban khot ya baro kidkhot barim jong ka Ribhoy Youth Federation RBF bani wan sha ka jialang jong kidkhot barim kata ka ban long ha ka live tarik jong ubunai march ha ka por khat wei beji hang ni hapo muslim auditorium hall muslim hakpor khatwe bejam stak ka jingkerpat kalong nila pasang na kiba red ki jongi na batapan pa ya hakbor sai we poi khot barim jong kali Youth Federation bania poi lomba ka WhatsApp lomba ka group lomba ka SMS bat kui gila pathai kubor lomba ki city Andre yo let's say dan bayo kini ki pentip ni kerpat pi subhawat nom sim ya kani andre lomba kani ka lat pathai kubor pi subha ban wan bek ha ka tarik ke bala kedau ketang di last session 4 kani live tarik jom mulai march Al-Hajar Apuar ha umusning auditorium hall ha kapor khatwe benje menstak bat kandon ru ka kajia pli jumut ki babon ma bat hakaju kapor hadin ba meeting kalawai baro nin leg ban Saki ha kaban lek ban sna mo ban the simen ha pa jong ka office jong ka Ribhoy Youth Federation ka bamenta hang te po hadin ba ka jelang kalawai te kumta na kalyang jong kidkhot barim jong ka Ribhoy Youth Federation RBF ni kerpat ibi kene galong ka jikentu ba ka jingkerpat ba phinpoi khnang sha kene ka jelang kabala khot sobhai pi bat sobha ban poi biang po baru bangin la ban penwai kan jelang ha por ka babyang bat pendabru ka ju por na mata ban the sarki ya upaya jong ka office te kam jong ka Ribhoy Youth Federation ka bamenta po jinam ba people thank you apo ka jelam jong president bamenta ba people thank you uba latistom na bamenta ban penyo ya kani ka office jong kaseng ka jongi kaseng RBF ka jongi kuli subut nga nagalyang jonga sinat nga kapao ko jong songu ko bakraw ya kini ginoelam ki bapoy kenal banlum banlang ya kini jing yalang lan kini gendu get together jong ki ex member jong RBF nga dewi ba RB sedap founder secretary jong kani ka RBYF ka Ribhoy Youth Federation House Mem si Hajar Kendai Spanyol Kendai How to Usnem madang dantang hakirta kiba dang samlama bat nga sungu sikadai ya kini kiba lapten ya kesen nadu unisem nadu Youth Kendai hadu mitra kadang im banditang kadang im telatri jikam kiba serkai kiba kamba kiba kraw na gudangka kajim hajim niat jong kadang ni at kamtam hagaro kipa kumangelo sumunta naga jipmana ba kan saya ingin sayo sa office jong ka RBYF ang te hasaidan nito kampe masuk beliau ia kejaka hanpo kampe masuk bantai ia kejaka office lam na day ba kini ki nong tre kidon kane kami simbania Christian yang jaga kamtam yo presiden meminta bagi people thank you kepada driver ba penlong yang ditemu kepada penlong sisa ikan puram berkerau yang itu di dekat juga RBYF di senam di Pemerintahan
ngamla ron klep yang ki founder member nadu I Dr. Didi Lapang hayim jong I ni from ya kene ka but kumjuru ya store SWM ibadan minta hari jong teman but kiwe kit khat ki mangamla chuban je sibun ndai ngala persiang ban list ngala I sub office but hadu minta ngasmo ban ai burang ya kini ki noelam ki balala ban penom ya ka kuni pi kene ka RBYF kadai ka khun jong kali bodorba hakapor ka bangidang klaim bahaga hari bodorbar nilalai pendawa nau chief minister hakatupor ya iba bibilungdo chief minister jong tukan Meghalaya habangilai chau kum kisamna jong kali bodorbar uong yangi balai pim jer kerteng no daka Ribhoy Youth Federation hatta ka por om ka Ribhoy dorbar youth wing tendre uday chief minister barim wala khatno bandwa bandwa donglay wala jomot baya kene ka kerteng youth wing tongkolano balai pim ai Ribhoy Youth Federation te kata ki ai jomot jong ngila lumi ka committee bat ngila jer ka haying jong I Dr. Lapang hatul por bat hadu ka kisa kene ka kerteng jong ka bat ngalong badang im hadu kene ka por nah hadu minta kumalaong dagi kombinar ba kene ka stem keladap South Flight Snam stang news nam kan sa kenjo ya ka Golden Jubilee kada ngadembok ngala badang donor ungkat ha jerake ya ka Golden Jubilee ya ka mangilla balla kambha ban pen itu itau ya ni ki noyalam ki barim bat kunju nginde ban klet ya ki noyalam ki minta bakit khot ki minta ki bala treasure ham na minta ka bhakamiyat jong ka dori boy hagane ka por nga kentu ya gitu ki paralok baro ki badang im ki bangama su bantip hangno bidon hangno bisa ki phone number jong pingam tip ki founder member jong RBYF lada ki bangama su banjer kertem ya piru lada kalong ka bala sumha banwan hakate ka life way trek kung bagi kombinar ki lapengna hane hapo muslim auditorium hall bangini duduk lang bangini siam lang kan lo bajing itu nak cibun banyui yang ki founder member bagi ex member jong RBYF bat kini member ki minta kan long sisa ka bor kan long sisa ka jingsngan ya ka dongri bho jumi bodon kam ya ka kum kini ki noelam kubismu